Haga jingle kai second ODI hapring ka India Persia ka England. Aba pai sya ka jingle kai ki thele kai jong kari England. Kila khur ka nam job hadin kilala ban Liem ki thele kai jong kari India da pra weekend. Leng ba ka DLS method namar ka jing ban thut jong slap. Ba leng ba ka jing job ki thele kai jong kari England. Kilala ban penia khat ya ka series da marchisin job. Haga jingle kai Copa America jong ki kenthei hapring ka Uruguay Persia ka Peru. Haga jingle kai ki thele kai jong ka Uruguay kila khur ka nam job hadin bagilala ban Liem ya ki thele kai jong ka Peru da shigulanot. Badia ka shigul jong ka Uruguay la yo ban tap haka minit ka ban riu pheu sau. Hagoi par ka jingle kai hapring ka Argentina Persia ka Chile. Haba pai sya ka jingle kai ki thele kai jong ka Argentina kila khur ka nam job hadin bagilala ban Liem yagi thele kai jong ka Chile da ar la kawai. Badia ka gol pen job ka Argentina ka layo ban tap hashwa ban khut ka jingle kai kata haka minit ka bakhandai pheu. Baleng ba ka jing job ka Argentina ka don kam satang shisin job pani Rung sya ka semi final. Haga jingle ka European Women Championship quarter final hapring ka Spain Persia ka Switzerland. Haga jingle kai ki thele kai jong ka Spain kila khur ka nam job hadin bagilala ban Liem ya ki thele kai jong ka Switzerland da arlanot. Badia gini ki ar gol ka Spain ka layo ban tap haka minit ka ban riu pheu riu bar haka minit ka ban nyau phewei. Baleng ba ka jing job ki thele kai jong ka Spain layo Biang ban Rung sya ka semi final jong ka European Women Championship hadin ar pheu prasnem kata na du usnam khat khandai spa khandai phnyau. Hagawai par ka jingle kai hapring ka France Persia ka Germany. Haga jingle kai baro artli ki ken hun ki khai da marshi goal hadu bokor ka khandai pheu minute ba live pheu minute ka extra time. Ba dei haka penalty shootout balakan jat mar nyau ngut ki thele kai jong ka Germany ki lala ban Liem ki thele kai jong ka France dan riu lasan. Baleng ma ka jing job ka Germany ka layo ban Rung sya ka semi final. Haga jingle kai Serie A jong ka Brazil hapring ka Mirassol Persia ka Santos. Haba pai sya ka jingle kai ka ken hun jong Neymar ka Santos kalamat ega nam rem hadin magala sya Liem sok hakmat ka Mirassol hadu lailanon. Haga jingle kai MLS hapring ka New York Red Bulls Persia ka Inter Miami. Haga jingle kai ka Inter Miami kala khur ka nam job hadin bagalala ban Liem sok ya ka New York Red Bulls hadu san la kawai. Badia gini ki san gol jong ka Inter Miami layo ban tap shigol dau Jordi Alba bad mar argol layo ban tap Leng Segovia bad Lionel Messi.